Hagini kisngi kadon ka kentin ka bayaj bha khamtam hat social media kata kalong hadiunus nem arjar saupeu lane arjar sanpeu ka India kala ban keni yaki babun kiri haga perthai batkan kelalong ka super power country lane kata kari ka bakhlain bortam haga perthai parlok khila juyo sneu nem ia kene ka kentin ha kene ka por tungin yo ban ya phai ban nga ia kene ka benta ka India kala ban keni ia ka China ban long kari babun briu tam ha ka perthai kala depshna yo nuclear wat hapeng ki jing ne jing persang na ki babun ban pentut ban penwit ia kene ka thong kala kiu hakibun kiliang ngaladep shna atli ki video halor ki katto kane ki benta baka India kayo number 1 hanrei ban khmi lanti than ya kata ka next global superpower ne kata kari ka bakhlan bortam ha ka prathai kalong ka AK ka jing angnut ne ka jing pho sneu ka ba bha namar ban poi shakane ka kardan hab ban yaj bun ki AK bad hab ban biang nedon kita ki polisi ki ba biang bha hanrei ka India jongi pat kadang hab ban yakun bun ki AK ki benta ba hakmat ki ban khanglat yaka bakan poi syakane ka kardan hagane ka potongin yo pan ya phai bat nga ye ki katto kane ki benta ki balong kita ki ding pen kiang ki ban khang ya ke India lada kamle bha bakan yo ya katakan next global superpower kabanengkong kadon ke kentin baong bakalawe jonggari kasyong haki samla lada ki samla ki klain kariru ka klain badon ke jingkermen ya keno kari lada kadon shibun ki samla ka India kadai kari ka badon bun tam ki samla ha ka perthai hanrei ka basngausi kalong bagini ki samla babun kidan hapring ka jingkerdu kam bat kerdu jam badwat ki baladep graduate ru lada khain kelumlang kidan ki baong bagini ki badep graduate lajan marshiteng naki kidai ki bempat yo bentrei ha kita ki kam ki bayahap bat kita ki kardan jongki kata gadai kejing batai jongki katu kanne kamdai kejing batai jonga wat sngu thu bakla basa komen pipi sngu kumno halor kane hatu kane kejing ong jongki ni ki bru kalong ka badai ne ka babakla ladangi phai se ki ekonomi ka India kalayo banbat ya kata ke kardan number sau dang hekini ki khendiat sngi ki balale kala kni ya ke Japan kidan bun bha ki parlok bem sngu thu ya ke jing ong jonga ba ke India ka kiu ha ka yo ka kot ha ke ne ka por sngu bha ban snga bha ngan pensyai kham bha ya ke ne ka benta ya ka spa jong ka India kumbah nyau persen AA la pelang lut tang da ki 10% kita ki briu ki baru spa ki badan hapo India kata amde mengapa batai namar kibun di perlok ba komen baong banga batai start ngabatai ya ke banga pelang ya ke jingtip dalawat hakeleng kisus hapo internet kabamut hangni ladangi don shispa ngut bat ka pisaru kadon shispa hanrei tang kita ki shipeungut ki bakhamlong kita ki hespa lane kita ki nong yalam ki badon hari jongi ki badon ya ka spa ka bahe kin shim yelade hadu nyau pun nyau tengka kabumut kine ki shipeungut hanrei ka basa ka arphulai tengka ngin hab ban yakni mangi ki badon khendai peungut ki riu pai ba lane ki nong but jong kita ki shipeungut deina kene ka daw walada ke India kalawan number sau ha ke ekonomi hanrei ki bayok mentoy bat ki bakamai lane
ki badan ya kata ka pisah ki dei tang kita ki hespa ki batang 10% kat ba mangipat ki riu pajba lani kita ki khendai 10% nginang hap ha kata ka jing sitam bat kata ka jing bat kita ki jinjindar ki babon berkayok kakat jongi ki riu pajba kat nang mi ki sngi kanang hiar bat kat nang mi ki sngi nang bun ki jinjar habarok ki liang kham tam hakini ki snem baki jing tre jing ta barok ki long ki bayap sakawairu namar ka jing bun briu bayok number 1 lada ya kain da ka average ya kata ka GDP ka ba ka India ka yo kampat don AA ka bamut hangne ladangin ya sam mar kaju ya kata ka GDP jong ke India ru nyempat long AA hakmat kiwei pat kiri pareng lane kiri ki baduna briu kum kari Japan bat kiwei namar maki lakarit ke GDP ru baki duna briu ki yayo mar shibun hangne ngis ngeu tu shai baka India balong shisha ka super power kadang hap yakun ya kane ka benta ka balong ka benta ka bae bha namar ka India kadai ka babon brutam kumta kadai ru banlong kata kari ka bawan number 1 ha ka GDP bat amdai tang bakan yo number 1 kadai bantam shibun bha ya kari Amerika namar kari Amerika kadon tang khendian ngot kibriu ladangi yanu jar bat kibriu ki badon ha India bat kumjuru kane ka jingno siliang ka bangaong baya ka pisa ki yo tang itu ki hespa ki batang 10% kan ba mangipat ki riu pajba ngisi tom ngi jinjar kadai ka jingno siliang ha ka yo ka kot lada ke India kala ban pensna da kata ka sistem ka ba mangi ki pajba ngin yo kata ka jing mentoy hangta kari kan sakiu hagi babun kiliang kabenta kabalai ki skul bat ki jaka ai jing hikai hari jongi ya ki skul babun bagi kena ki sngew bang ban lek pule ki dei tang ki skul private hari ki babun ki skul sarkar ki kena ki thai ban lek namar shibun ki jingduna la kalong ke jingduna ki ben ki jingduna ki building bat ki jingduna ki balai phaujai harai bangidang duk ni hap banlej hakini ki school kumjuru hakiwei kiri kajing hikai ki layaj hakawei ke benta kamut kila update ya ki school bat ya kita ki rukom hikai katkum kajing yaj jong kajuk kabamenta harai mangi pat syane tang ya kita ki ki jingdon kam ki badan kam baru ki babun ki school ki empat yo bha khamtam ki school sarkar kaba ki babun na peneng jongi ni hab ban lek pule syaki bat habang apet ya ki jing batai hapo internet ngalap bahagi ni kisngi ka China kala keni ya kata ke kerdan kaba ki babun ki real start ki bapule ya kini ki jing start ki badai bekane ka juk ka bamenta Permenshwa ke India kala penmi shibun kita ki engineer bat shibun kita ki real start ki real shempang handrai menta namar bagi babun hi jaka pule jongi kim update ki babun ki lathai ban lek pule seki jaka pule hakiwei kiri bat hakiwei ki benta jong ka perthai ki lahikai ya ki kum ki robot kum kita ki AI bat kiwei kila sedang ban hikai naga benta ki neru kumta ki kena school kila yok ban pule kat kum kajuk kat ba mangi shenepat ngimpat phos new AA ye kine ki benta namar tang ke internet ru kampat biang khaptam hakinong kendong ka benta ka basau ka jingtei bat ki boarding lada ke India ka don kam bantei ya kanu ka jingtei kan simpor daki peu snem ka jingtei ba ke India kan tei khat san snem ka China pat tang san snem hangni kin sadon ki ba comment ki tiar China pat kimne teme ngan bu ye phi tang ka hoi ka jingli ha kane ka por hatu ki surak
ki baka sorgar jongi katei kine neam dan lei ki badang tang da ki benai harai menta lada pilai ki lap kelah syaki pung dot tli kajing penduk light kanang jur kanang mi kisngi damut charge mobile hap up kumba abdo kinong seddo kataru kidang ong digital India habatang bateri umbiang lada jia badon kam bensiu online layap sa komen parlok kumno kabiang neem kalait hakisnong jongpi kabenta kabasan kijing hapo jongkari kajing leben yaki kristan kabanga syekren hakene ka channel kajiaman kapor hari jongi kata tangki bangiyo ban pej naki kubor lada la lei ban cover ya baro kijing dia tipsu kajing pej siliang yau barit paj hadu mentaru kadang jurba haki babun ki benta jong gari India dei neka dau ki babun ki para north east jongi ki syak leben haki weipat ki benta ke India kentup yangi ki khasi habangi lek syabar ka state sisin kat bangidang syong bat uwei ubriu rengkat bat uwei parlok jonga udon uwei ubriu basyong hasenda jongi uparlok jonga ukran yu da ke English utau ubriu umbna bat ule kumbem sengap lane umpen sengap anda ngala persyang ban keren yu da ke Hindi ula sedang ban pariak yanga bat hadin bangi laya keren bun ki ngala keli yu pinang English ne uang nganang ngaong balai pim jubab ne keren yu ne uparlok uang para India de ban keren da ke Hindi hangta ngaong yu passionate lada pikeng nong India tangnya kita ke banang Hindi ka India kandai kari ka barit bha namar haman ki benta ka India kidon lagi jong ki kentin bagi keren haki senang bat haki jaka jongki ki badai ki kentin senang bat kine ki kentin ki baki ki keren kimdai ki kentin banabari handrai ki dai ki kentin badon tang hapo India kum tau las nang paria yau tau parlok habang keli benya naki parlok ki badon sekiwei pat ki benta jong ke India ki ong baga jingtip syapang jong ki riwei pat ki state kam tam ye ki benta jong ke north east kadang duna bha sekene ki jaka jongi kum ta ki babon kim da tip bha ya kata ke rukom im bat ya kata ke rukom kren bat ya ke durru kim datip ha harai menta hadin baladon kane ka social media kila sedang bantip harai lakataro kidang don kijaka bagi kenyengi kum ki China dangi don syabar jong gari jongi mangi pat syene ngila snguk thu bhaye kane kum ta habawan ki toris newan kino ngi buram ki kum kita ki para India handrai habalek mangi walai ki labun kita ki bastad baki balanang ban burom yingi hanrai dang don hi kita ki bamnang ban burom yingi khamtam ladangi menang ban kren kumbaki kren maki ka benta ka banyo ka kot ke khia ki hospital sarkar ki dei ban biang bat suk ban yo lane suk ban lei hanrai ka basngu si pat ladangin phai ne lei chekini ki jaka sumar sarkar ngin i dang ki jingduna sudah ngimla ban batai nadu kitiar kitar bating teng hab up doktor lane hab up ya kitiar bakin long arsngi laisngi artayo laitayo kat ban yo ya kajing sumar ladade ban yap layap kabasngu si kalong baban yo ya ka super power kidei ban piang kita ki jaka sumar sarkar namar hagi jaka sumar sarkar wat mangi ki baduk ki bakerduru ngiyo kalat ban pha sumar kumta ka sarkar ka de ban simkhia ya kane ka benta ka bapra ka mei mariang ka basngau si kalong baki India ka de kari ka bobuntam kita kinong ba bakal kala jaklia bha ngangai philayo i bat pe ya ka wei ka khubor baki ni kinong tho khubor jongi ki penmi hakini ki sngi baladep bakadon ka wei ka sor
bayok number 1 haga jingbun katakal erja klia hapo India kabana kene ka state jongi kadon sakawai ka jingong bakat ban poyus nem arjar saupeu ka India kandu hadu 90% ki kuj ne ki fresh water source ngaken mau menswa habangi lejinglej ngim don kam bantit bilor namar tang katto kat ne ngin yaj ladang yaj daka kali ne daka kejat lapoi syakajaka badon ki ki basyam bandi hanrei menta ka syam datang ke bilor bangi tit haki bilor bah penmi nari kasih parlok kajinyale jong ke India kam dadei banlong super power naval leader hanrei ladakala ban yakun tang yaki jing badon haki nong snong jong karu kanno ngin sngau sarong bat sngau kumen bat kidang don shibun sakiwai pat kidang kta yangi upat kari kata ke global super power kan datang ke kaban kut hagi jing pos new lada jia bayok ru kam don jingmut lada ngidang don hagi ni ki jing ki bangalanyo berkumju kiwai pat ki bangamlah banyo kublai shibun ngin sakendo pat ha kawai ka video